Torung syakerdop jong u bat kajing aingu, bat syakapelau jong u da kajing yaro. Tu aingu ya u, bat ukurku ika kerteng jong u. Nawau trai ulong babha, kajing isnei jong u kane bom jukut, bat kajing sisa jong u pateng la pateng benriu. Pediang sungu bahaya pi paro, ki para bangit yang rekopor banyo ban syakri, yau belai hak rekesngip kerpang jongka, kejipi sunat sepni kejongi. Nyi pateng yang di syakri jong yau belai hak rekopor rak bangin yerwai kejirwai ke arspa arpulai. Kan ya ke gospel belai syaprang syakeleng kaperthei, banroi syakabalang. Mensim to ai bantai kin mi bun hajar blaplan na jingdum tleu ban na India ngi kin wan riusaj ban yaro nong pen ka jingroi ba arspa arpulai. Job ka pari
Hashwa ngin pendam hau belai ha kejing duai. Ngin syak skor. Iki bentar nak tin ke jong belai. Sing pensengau hak ni kapor. Ke bangilak ban syam. Na gospel kat ku muyonis. Kalau nong khatsan kat khot ke khat pra hadu ba arpho. Yonis ku nong khatsan kat khot khat pra hadu ba arpho. Kitin ba ong kum ne. Lada ka perthai ka syun yapi. Pitip baklasyun yang mensyua yapi. Lada pilalong nakajong ka perthai. Kata ka perthai kana id yala kajong. Henrei haba pimlong nakajong ka perthai. Henrei ngalajit yapi nakajong ka perthai. Namar kata ka perthai kan syun yapi. Tokan mau ya kata ka ketien kabangalaong hapi. Usyakri umlong bakam kraw ukun rat jongu. Ladaki la ben yanga kin ben ru yapi. Ladaki la sumar ya ketien jonga kin sumar ya ke jong piru. Ublen kurku nambah kecing pensengau na ne ketien ke jong ublei. Ini pendam hau ha kecing duai. Ablei bau kupa jongi babeneng. Belong turai kemet bu turai kemensim jongi. Ublei halo ki blei baro. Utrai halo ki turai baro. Ubangi dei hok ban syakri. Ubangi dei hok ban mane. Ubangi dei hok ban demsim. Bau telit baro un kla bememelong utrai ken Jisu bait. Nyaingu ya me bemeldan kat bat ngi yang kata yo baro sitiyo kumikun jong kebalang. Kani ketika sengi berkrau kesip kentang, bingio ban kiu ketika ying matang koi ke jong me kenya play. Bani syakri, bani punan burom ka kerteng ke jong me. Mangis ngau tu ableng idon kam ya kecing rap kecing alam ke jong me. Mangis ngau tu ableng idon kam ya kecing yalam ke jong me na we kapor ke pat. Ngi wan namar kata ablay kumne ke mangingi long. Meti pemiyo i yangi kum mangingi long. Ngi duai man pediang yangi ablay. Abang Iwan ban syakri me hak nak pai jo nak sengi. Ngai ngu ye me ablay. Pakan ni kesengi kalau kesengi ke kerpang. Ban ken mau nak bentak kesinot ke jong me KCP sinot sebngi. Duai mendorong kat belaka jong kesinot kenya ablay. Bakal ayat mentala arpuai telikis nam. Ba menaya dorong kat belaka jong kesinot. Kibun ki bentak kibun ki kam ke bakan nang ban pendap kenya ablay. Duai ke jingerap. Duai ke jingelam ke jong me. Mendengarkan khamtam ablay, ya ki executive secretary jom kasinat ki bahab ban kit ikakam, penyai ki kam kubun hak office. Iduai ablay men ai ki jing start me ki jing syampang haki. Bagi nang la ban pentulun ki kam ki jam, penyai caprang ki kam ki jong me. Iduai mendengarkan ki ablay la ki jong kebalang ki jong me hang ni halum siap. Nadu i pastor, itu memsan ki rambak balang. Ikun jong kapalang hi borok kowe naduk ki hep ki barit. Kun samla ki long kemi ki long pa. Bagi nang la ken ablay ban yo mat ya kecing dor kat ke jong me. Ya kecing lam jong me nak kowe kapor kowe por. Bakan dalong sya ablay kapalang ka ba im. Kapalang ka ba ya lap ya tin ke jong me. Kapalang ba na ya yo mat ke kecing lam jong mensim jong me. Ba me kwa yang i ken ablay. Ngin long ki saki ke jong me. Ku ba me atrai malapan ken mau. Lembang ane ketien ke jong me. Ba me atrai melaong bangimlong jong ane perthai. Ngilong ke jong me ken ablay. Mela jiet mela khat engi ken ablay. Bangilong kisaki ke jong me hak ane perthai. Bangi saki ka kerteng ke jong me. Ka perthai ke syun yangi. Ka perthai ka pej persya yangi ablay. Kumno ban penhiar ya ke jinglong Kristan ke jing im ke penjam mesim ke jong iba me atrai mahikai yangi. Dia rap ingi ablay mungkin sengau tu. Bakal syun syua ya me. Ba yarap ru ingi ba la kani ka perthai ka deban syun ingi haban sya kita ablay. Mar me mela sya syua nak benta jongi. Kerku ablay la ke jong ke balang ke jong me hang ni. Bikin long si kun ke balang kenya ablay. Iban yang menta ka hok. Iban yang menta ke jing sisa. Ban sengau ke jing khot ke jong me ablay. Ba hang no ba me don kam penon kam yaki. Kin yang nak jing sengau lai luit kenya ablay. Nak ke benta ban pen krau ka kam ke jong me. Dan kad ablay kan ke jing syakri ke jong i barok ka we.
Ngiduai ablay kecing alam ke jong me. Ngiduai ablay bamen weng ki bor jong ka perthai, ki bor jong setan ka pop ka baju yele penthut bangi syakri me. Ngiduai ablay ba mensim jong me. Un nyalam ngi, un don kat bat ngi. Ki ai baro bang sio pendap ha ka ne ka por. Lengba jong kecing ruai, ba kecing pulih, lengba kecing skap syak skor ka tin jong me ablay. Kan long sisa ka ba me atrai melapan kubor. Kan long sisa atrai ka ba me atrai melayalam. Ba bangi ngini yo ban syakri hakan ka janmit. Ngini yo mat rengkat ba kecing kerku ka jong me. Me ublay ba juda rengkat. Me ublay ba sekolah ringi ba menum ino ingi ablay. Dan rengkat bat ngi hakan ka poru. Bangi wan ban syakri ya me. Ngini yo ban mat sisa ya kecing kerku ka jong me. Nginyo ban mat si saya mek nya mereka klien ke jong me. Apa gedok lut ke jongi. Bang kenang pen scam kenya ablay. Ya ke jingit nginang la kenya ablay ban sngothu. Ya ke nong rem. Balai bingi long Kristan. Bangila ro kenya ablay ban sngothu. Balai bingi don hak ne ke jaka. Bangila ro kenya ablay ban sngothu. Ke ke benta bangi di ban le. Nak ke benta ke burom ke jong me. Sngo ablay ke jing duai ke jingi hane ke por. Maaf, jika rengkang ki pelat ada mesyam ablay ngi persngosi ame. Atau no hikai ringi halakas ngi ablay. Kenala ban yai kum keman ke jome. Ka kerteng ke jong Jisu ngi duai. Amen. Mentangin yos ngono iki pendap iki kam ke jong kebalang kemangi dei pendam. Ningkong kum kabalangi penpau ke jing songo yai Reverend H Langkoi ibala pelaj por bene dan rengkat lemat ngi kum kabalang lingba jong kanikana fais ngi pan sam ka kubor na ka ktien ka jong blai lingba jong kanika por kum bala duai inge skambo blai dan rengkat lemi pastor ka kubor ya ka bangin saya sngo kalong kajing kerku na kabenta jong ilang baro. Kum kajing pen itu i pastor H Langkoi i don hakabalang nong thamai kum juru kabalang umran dairi bat kabalang so bhala kabadai hapo ka nong thamai district kanong jeri longpo presbytery Isngothu bi pastor ilong bubun kam namar bi babat ilpej ru adu lai teli ki balang reu blai unang kersan bor fi pastor pinang la ban sakri u haki por baro jong kajing em jong phi i pedang sngo baru ya i kurem jong pastor rengkat bat ki khun redon rengkat lang bat ni lengba jong kani kapor kajing don jong phi kalong kajing sengan yang i kum ka balang ki jing penbana ka jasang kan thai ka long tang suai ka ni ki jasang bat ka dei ka jasang karpang jong ka yalap committee ka general committee jong ka jasang kan thai ka long tang suai sibet ka jong ka jasang kan thai tela karpat ki long kmi jong ka jasang kan thai ki sobha banya bu jungmut ya kani ba phin sobha banya sa ha kani ka jasang kan thai Haka jaseng Hindi service ha pentrom kra ka por saubuji inongkren ilong i Mrs. M Kharomnoi inongkren haka jaseng jong ka senior Christian Endeavor Society la shibet ha ka por saubuji ilong Master Johanan Walang ki jaseng dong ha ka por sanchiteng haka dong lum siap mingi ka jaseng kalong ying jong kong Mera Lisha bersau inongkren ilong Reverend P Maulong hakadong lum siap pedeng ke jaseng kalong ying jong Mrs. Irilda Kharkongor
bat inong kren ilong teman masan dike kharsandi hakadong lom siap sepni keja senggalong hieng jong i Mrs. Bildaris Marngar bat inong kren ilong master PNCM hakamiet balang ta arp khandai taring nginyo sngow ya ka subject ka ong latei ya ka balang halor mausiang ubau Chris pensyong rem naga gospel jong Matthias kalau nang ka khat nri ko khat ka khat phra la pankha naga team ublai ulong umau siang ibani shimanta ban pulis dang batwai ilong imis ibanisha rantathyang pa inong kran yak subject ilong imises ai hunlang wan swen ka Bible study jong ka balang kanlong haka sngi tho dieng haka por nyobuji kombai julong haka jaseng duai me si sejan kata ka artarik jong December ban pulis dang bat duai ilong Mrs. Somon Warjeri bat inong duai hadien ilong Mrs. Monbi loda lengdo inong yathu khana gani ka si traiban wan kata ka lai tarik jong December haka jaseng ka bashibji inlong Reverend P. Maulong. Inong keren haki jaseng kena hakalai tarik jong December hakapor nyositang menstep. Hang tia halang kerding inong keren ilong teman masan H.W. Tham bat hang nia yang mani inong keren ilong teman masan J.R. Saukme. Kum kabalang ngisau kumen sibun bagi khon samla jong kabalang ken pendap ya kajing kentiu kurim jongki kumni paningkong imis dapi dondor lengdo in pendep ya kajing ya tho songkurim bat uban pensingan khar mausun udkhot jong kabalang ublai maulai masyar haka arfunyo tarik Desember hangni hayang mani haka por sibaji no faisingi iba imis flebi kalmi marwen in pendep ya kajing ya tho songkurim bat Rudy Moore lengdo mauflang udkhot kabalang Presbyterian maungap haka arfu tarik Desember 2000 arfulai hangni hayang mani haka por sibaji no phaisngi balai imis bilensha mautho in pendap yakaji tho songkorem bat Ricolas maukhiu udkhot jong kabalang Presbyterian nongmansong haka khatwei tarik jong January jong kasnem 2000 arfusau hangni hayang mani haka por sibaji no phaisngi ini pat kilong kijing aingu ibang ilayo lum haka khat ar tarik jong unu bunai kilong kumni ka fon thiet khandau balang pada dien bladap ban lumi kini kijing aingo an karpad I teman basan dike kharsandi ban pan kentang ya kini kijing ai
Ngene duai. Komne sashi simpat au play ukpa jongi ubah peneng. Iwan ban pau hakmat ke khet ke jing isnei ke jong me. Wan haingu ya me na ka benta ke jing im ka ba kotor ka ba me bal ai ki. Ban hadu ke ni ka khalemat. Ban ban sipor ha ke ni ka yeng ka ba kentang ke jong me. Ban syakri ban pendan borom ya me. Lei ba i ba isnei kum si benta jo ko jing syakri le ba ke ni ka por. Iwan man ai ba ban no ya ki jing ai ki barit ki jong i syakakam ke jong me. Kat nu ka la kat nu ila ba ki kot bor au ble. Meu ble bab ju thau tare jur adu kat nu ko pra ngi la ban ai se. Andai ki duai ba me men pediang ko pra ya ki jing ai ki barit. Ba men dapen kentang bat ker khu ya ki ko trai. Ba ki long ki badap ker hai na ka benta. Kanu ka jing tumu ya ka bakum ka balang kan pendan kam na ka benda joki ablei ba i ba stay ker khu ya ka wei pu ku kti ka benda no senyang sa ka kam ka jong me manang ker khu ya ki ki kam ki jam ki kamai ka ji ki jong ki ko try ba ki long si ki khu ki balang ban i je me ne ba ka jing ai sa ka kam ka jong Pat kam tam ya ka do nur ba ka min sim ban i ya me ban shakri ya me ban pendan boro me ablei ba i ba is nei de ba ka ni ka por kan mau ka pang ya lo jong shakri u ba me me wan man lam leng jogi kum ka balang shakri ba don la ka jong ko penta ban kren ya ka khu por a preng sisa ki jing pen kre ke long tang jong pri andai ka jubab ka long ka jong me Iduai ba man ra ilaw dong usyakri. Akakamra ka bahaneng gutra. Ban pensle bat pendap udong mensim ko jong. Kubori ka bagin Diyos ka obli. Kalong ka jingkar kuy ki way pay way. Bagin bino na kada ka jing ka jong me. Ginsgaw bagilong ka baladam. Nagakatin ka ba im ka jong me. Saskor obli ya ka jingduay ka jong. Kilat ban maap ki parat ki dunaki ba. Keteng ke jong utrai. Nong penyembah i jongi susukis di pa. Benda sekian pam juga. Amen. Yin sapoi sa ka benta bingin sngap sa skor ya ka tin ka jong blei. Yeshua min poi sine ka benta bingin sngap sa skor ka ibu blei dalam keren ba jong i hang ne ka por. Nyer wahai to ka jing wahai ka basis pa lai pusan. Ka jing wahai basis pa lai pusan. Atu keren ba jam nur Jisu ki ktin jong me long umso. Ki bala pen mi ka jing suk ka badap de jor baro. Ka jing sawa ka jing penlong ka jing pensoi do bar pop. Ha jing sawa sngo ba jong me. Ki jam jai jai ki du khop ke jing rwai ba chis pa lai pusan to grand ba jem no Jisu ki ten cho me long om so Bala pen mi ka je so ka bata da jor baro ka jeng sa wa ka jeng pen long ki jeng pen shai da bata ha jeng sa was lo bha cho me ki chem jai jai ki do kho ki ai ba
Wakitis ngor kajing mapeng Aingin snow ching sawa jong mi kajing sa wa ba don bor apa jong ngahar kata not pen mi jing suka bakor ong hanya pamilang jonga ong daika tin ka basyai tu pendo kajing ata tin kren hanga tu kren atrai aingan yo snow kawe kaktin kapami na boneng hi kijing shem tinkin cha chu nom ching suk bom chukut kan mi Haban kong sengaw ban penpau ik jusungu yau blay waladar nakat bat nga banyo ibandar nakat bat piru kum kabalang ne lum siam nengkong nasu ban ai kublay yaka program komiti jong balang ne lum siap kabala kan mau yang aban ai bentah ni kesngi ba kerpang jongi kum kabalang ke KGP snot sebngi sonde ai kublay nadu pastor ki memesan kirang ba balang ki long kemi ki long pa ki para samna du ki hep ki berit aga kerteng bathiang bar gebron bor ke jong trai jongi uji kris sumpan ai ku blerit memesan ibala penitu yanga haga bestang uble no kerkhui pi kum kebalang uble unang yalam mi pikum kabalang ba pinang la banya syaprang naga we kapor syaka we pat kene kene kesngi kebakarpang jong KGP snot sebngi kebangi ong KGP snot sebngi sonde iswa bingin ya syaprang syakajing kubor bani pusan kubor tin ke jong blay namar bakade kesngi bakarpang ngai bakamlong ke babakla bingin ya pai ngin pej kendiat Syapang kesenot ke jengi yodon apa yang jengi ke bompat tip syapang jongka. Ya kesenot ya KGP senot sebni latung ka ar pusau terik November arjar ar. Bad ha snem arjar sau la yakut ban penlong no ya kaneka tayo ke pemerintah kum ka senot sonde. Ka KGP senot sebni ke jengi ka don partly ke department ban pentelun ya ki kam ke babun kawe kalong kesenot office administration ke finance Pastoral Ministry, Christian Education, Trust, Theological Education, Mission and Evangelism, but socio-economic and life development. Hapo office ngidon arngut ki executive secretary kumbangi latip. Pada bangi pai kendiat Jepang ke statistik, kum kejing penkan mau nam tajongi. Ngidon life hoteli ke presbytery, ngidon arspa Henrup arngut ki pastor kakum kastastik arpo ar. Nang tangidon ki pastor bala chong thai la phundaingon. Ngidon ki tememsan arjar praspa khandai po arngut kakum kastastik ba arpo ar. Ngidon ki missionary henrungut. Bat kejing don beriu hakisnot kejongi menta kala don do saulak arpo sawajar praspa khandai po sangut. Mengidon ka wei ka mission nang tiadu beri ka bang ki Kristan mantai keladon kumba siejar sispa laipo ngut ngiladon hendrup li ke balang hangti hak mission ke jongi mengidon khat art li ke Jakarta ba sispa arpo wait arpo lai ke yingstan
hakate ke jaka bat khat pra ngot ki mission worker bat kuman pen kan mau ru akan kesnin makalong kesni bakar pang ngi bakalong badai ru ngi kumi khun jo kapalang khun jo ke jepis not sep ngi mengidon ki mission statement jo ka sinot kabalabu hakmat kalong ki ong kapen kan mau ngi ong kumne ban pen benai ka khubor ka babha jo ka jing sinchar ka jong blei da ka ban pen kan mau ba u jisu ula sya alo ka ding pna ba ula mi pat na ka benta jongi bat ban ko ngu ya ka jing pha ka jong jisu ka bau ong to khilet no ma phi to penlong senran ya ki ben riu baro kata ka long mission statement jong ka chipi snot sep ngi ka jongi bat commission ka ba ngi don ka long ka we ka benta ban kong long ban duai ban duai ban kentiu ya ka jing suk ya ka hok ba ka jing ya teli ha ka balang ba ha ki imlang salang ka bar ka mission ka bangi don kum ka balang ka thong ka jing ka long ban te ya ka jing em ka bom don ka jing penya pher kan the ba sinrang la ka de po ka balang ne ha ki imlang salang ka balai ka bangi don ka long ban yada ya ka maryang bat ban long ki sodar ki babha ya ka ni ka jing thau ka jing penlong ka jong blei baro Ngini duai, ngini kan mau ila kejong sinot, kumbang ila buk nang sini bekerpang, ba kum kasinot hi borok kowe, ngin nang la ya kaban niat syaprang, ya kaban syakri yo blei, ban pen krau ke kam kejong blei, kumbang ila i meneki, idan du pratli ki department ngin kan mau kejong duai jong kum ki khon jong kasinot hi borok kowe, ba kini ki department baper, kin la ban pentlun ki kam. Da ka jing kersan lang ke jongi kum ki balang baper migedon hakini ki lai potli ki presbytery halor jong ne ka sngi bakar pang ka khubor ka balapan sngo yang hang ne ka por ka bangin yo ban sha skor yo ban pusan hak ne ka no phai jong ne ka sngi kalong ka bangin la ban syam na kitab benung kong ki sim kalong ka khat khandai ka khot ba nyo kitab benung kong ki sim kalong khat khandai ka khot ba nyo Bagajing pusan kalau penlong nadu kalau nong keba andu kerkhot benengkong du khat pran re knang bangnum sim kapor ngan penpule tang ye rekhot keba nyo keba ongkum ne ti uangel utrai ulawan sacisin bat ulakta ye ulaong kijot bat tobam namar ka jinglet ka jengai yame Kijoj batobam namar ka jinglet ka jengai yame ka phang padeng banginya puson na hakane no phai jene kasni kalong kane ka kantin boong kijoj batobam namar ka jinglet ka jengai yame swab ngi ya prang puson na katin ka jong blai ni penlet ho blai ka jing duai ablai ngi aingu yame Naman may judon rangkat bat ngi nakwe kapor we pat ngai ngu yamen makaktiin ka ba im ka chong me ka ba jupsa ka ba jupen kan mau yangi ka ba ju yalam yangi ba ka jupen syat bor ngi nakwe kapor we pat hakane no phai jong ne kasi kerpang jong ka jepis na set ngi ngidon kum ka balang ka nya ble ban syakri me ba sngap ro ban syat skor ka ktiin ka chong me Kejing pen krek jong syakri barit ke jong mengis ngau kalong batlot barit. Ban nemla ro kenya able ban ngau thu lut ke jing mut bajeliu jing tin ke jong me. Ni pendon kam yo syakri barit ke jong me kenya able. Bagi ai ke barok ke ban pen ngau kan ke por. Kan long da ke jing rap. Da ke jing lam ke jong me. Keren au ble ngin sya skor. Mengitip melong u ble u jongi. Ka kerteng ke jong Jisu ngi tuai. Amen. Kani ka kitab kisim katkum kajing tho la ong ba hakaban nengkong kade kalong tang kawe de hadien balapin kelaya ka tin gerik lapian ki arli benta bangidon ka kitab benengkong bagi ka kitab baar kade ka kitab history ka bayathu sepang kajing Yapno jong usim David hadu kajing penjat ya ke Jerusalem da usim Nebukadnezar
Kenika kitab ka yathu syapang ka jing sensyar ka hima Israel basyatai. Bat ka hima Juda basyathi. Larangi puli yang kitab kisiem ngisyam syapang kani ka jing yathu. Bat laong ba ya unong tho jong kani kitab kisiem syamna lap ti kenah rebun kala kubur. Ba unong tho yang kitab Ula bandai Jeremia bala tho kisdam kumbasan spa andru puar basan spa andru punru shwa nyu Kris. Kenika kitab kisim kaya thuru syapang kisim Israel basyathi. Kibom yaine haki blay hau blay ujongki. Kibaralek ban mane ye ki blay thau. Jong ubal bat ki asyera. Ublay ula penmi ya kinong itu lepa kumu Elijah. Henry kim simpdiang bagi lawat ban penyap wat yonu Elijah ru no itu lepa jong ublay. Henry hakaneka kitab ngilap ru ngisyam ru balaya thu ru sepangka jinglong ke jong ublay. Ba ublay ulong bayaine ya kita ke bayai wat ya ka khmat ke jong ubat kita ke bayai syakri hok ya u. Mentang ini apa ya kaneka kita penengkong kisim kalenong kaba khat khandai balai berkai ke jingjia kaba uangel utrai usakren ngiri kentin ong kijot batobam nama ke jinglet ke jingai ya me bat yano ukren kani kalenong kaba khat khandai na du ka khat kaba nengkong du khat pra ka yathu syapang ka jing phet yap ke jong Elijah Sya ulum Horeb naga Jezebel ka kurim ka jong Ahab usim Israel. Uniu Ahab kumangingitip ulong usim ki Israel henrei ubala ino ya ublay. Ula ino ban syakri ya ublay. Ula leit ban mane ya ublay bal bat ka Jezebel ka tengah jong u. Kilapen kelon ya keduan ka jong ublay. Bat kelatei ya keduan jong blay bal ha Samaria ong kaktin ke jong blay. Long ru bau ni usim Ahab ulong usim ubayele persya ya ublay palat banyak ki weipat kisim haswa jong u. Kamu ngis kong tu ya ke jinglong ke jong u ke jinglong baman jong usim Ahab. U Ahab bat ke Jezebel kilong kinong syun kinong itu lupa ke jong blay. Ki wat bat penyap no ya ki. Kim tre ban ngap Kim trek syu ya kecing hikai ke jongki ke jing maham ke jongki kembau blay ulo bu ni wat bat penyam dak ni ke jing le ke jongki dak ni ke jing le boman ke jongki ong kaktin ke jong blay nak ni ka kitab kisim la ong bau blay ulo pha ya ke jing terkhong ke Israel ba mahap slap syu kumba lais nem siteng nding yo I bau blay hapdeng ke ni nem sniu ulo penon kam yo Elijah Kidan sipun ke jing penon kam jong blay Elijah rekum kan nuksa ngikan mau ba ublay ula penon kam yo Elijah lengba jong katu ko wei ka riu kan thei ka riu blay ka baduk ka badai nak snong serapat ka ba ushikam upureu ba khndiat ka umpniang keladap haki lasnem chiteng klem don kanong ka jing kerdu ublay haba ulo yo I ka jing jenjar jong ki briu ki jong u ula ong hau Elijah Bau lek mi, bau lek pen I le den mau Elijah umnur cu ban pen pau, ban wan pau hakmat jong u Ahab bar ka Jezebel makela be en penyap u. Ublay ula ong Elijah ula keren Elijah, hilaj ban pen I le de hau Ahab. Ba ublay usa pen hap no uslap nama gani ke jing terkhong. U Ahab haba ulo yo snyo ye ni kubur ka babha. Wat hap pedeng ke jing terkhong jong kapor nei ula kenok penban yu Elijah kalau nong khat prat khat khat nyong ilap uong long mami unong penstom ki Israel ong Ahab yu Elijah u kenok penban haba ula wan ban ai ka kubur babha bau blay u sa penhap ya uslap pedeng ni ke jing terkhong nei kenok penban uong long mami unong penstom ki Israel Ndrayu Elijah ula phai ktin Ahab ong ngamde mga ba penstom ki Israel ndrai mame ke bat ka ying jong pa jong me haba pila lendet na ke hukum ke jong turai bat
Melalej but ya ubal. Kalau nom khat pra khat ka khat pra ngilap ya kata. Hang ning is ngau thu ba Ahab pediang ya Elijah kum buriu jong blai. Lengkot kembangila kum tangkum kejing ngau thu. Ya kini kejing keren jong angel. Hakata kapor. Elijah mau ngau thu ba mla ban pensisa ban pensisa ya kejing don kat ke jong blai Elijah ula ong Ahab. Khat ye kinoi thul pa jong ubal u jong me. Khat kinoi thul pa jong ubal saus pa san po. Bad kinoi thul pa jong Asyera saus pa. Bangi nyalej ha ulum Karmel. Ban pensisa ublei jong no ulong ublei baim. Pada bau Ahab ula ai ko hukum ki baj ba gila wan hang ta ong kaktin ke jong ublei. Elijah ula yang akhmat jong kita kinoi thul pa pras pa san pongut. Lembat upaj ba. Lobu ke jing kli akhmat jong ta upaj ba akhmat jong kita ki no thul pau ong sakat no phindang yang ki ar jingmut ubu ya ta jingkeli sakat no pat phin yang ki ar jingmut lada utrai uba ublei lada utrai ulang ublei ong Elijah to but ya u henre lada ubal to but ya ta ong u Elijah ketin ke jong ublei ka ong upaj ba habau Elijah ubu ini kecing keli upaj ba la ong bau ngap jar omdan bajubab chicken tin ru bau dei ubal ne udei ublei utrai bau ublei bau long ublei baim namar tang kinoi thul pa ubal ru ladon pa saus pa san pho kinoi thul pa jong ki Asyera ladon saus pa kamut pras pa san pho ladon hangta tang kinoi thul pa jong ki wei Kimnut syuk ban yang hakajaka jong Elijah ubadon tang marway kumno thul pa jong blai. Kumbalong hagani kisngi jong iba mentah para pengi beit. Bun ki beriu ni kisngi jong iba mentah. Ngi siap ting ya kejing bun pat. Om bangi siap ting ya kejing sisa. Badi ka hok ke jong blai. Hakajing le ha ulum Karmel kumbangila tep barokaj laong bala pensisa bau blei u Elijah ulong u blei u baem dak bau blei ulawan hiar na beneng ka dur jong kading ban bamdu ya kecing kenya ka jong Elijah berhadin kata kumbangi ngitip kat kumbangane kaktien ka jong blei laong bau Elijah hadin bau la pensisa bau ulam mani ya u blei baem habau blei baem ula penpau ya ka bor ke jong u haba uwan hakadur jong kading Elijah ulo pha ban kem no ya kinong thul pa jong bal bad la penyap ru ya ki ong kakting jong blei hakal nong khat pra khat ba lai hadu sau pho lai pun ru sau pho ong ba ulo penyap hakawa kishon ya kita kinong thul pa ubal berhadien kata ong kakting jong blei ba uslap ubajur ulawan Ilhaban pet no ta ulum Karmel ban lej pai no Jezreel ka shnong ka jong Elijah ka ba ki deban sa lambat u Ahab ka jaka ka ba ki Jezebel ru ka syong nganget ban ngamudur pra ngai beit bahadin ba u Elijah ula pensisa ba ublei ulong baem ublei ba usakri ulong ublei baem nganget ban ngamudur ba u Elijah ula kemen bau la yo ban pensisa bau blei udon nang ta bau blei ru ulas ngap i kejing duai kejong u dag bau la pha yau slap hadin kejing terkhong ba lais nem chitang ngamudur ru banga perkhat ru banga ngeit ru bau blei u bau Elijah lese ulas ngau ja thaj ulas ngau ja jerem haba ula job ulawan kum unong job baki Israel ru ngait bahaba kilayo i ka bor ka jong ublei ha ulum Karmel henre ka jubab kalong em haba u Ahab uliyathu ha ka Jezebel ya ka bau Elijah ula le bat bau la penyap ginau thul pau bal da ka wailam ka Jezebel ha ka jaka bakan kela ka bamut Jezebel haka jaka bakan pai khmat no sha ublei ba im bala de pensha bu udon ublei henrei kala pailandet ya ublei
Kelapa ban ya unong ai ketien jong ke Jezebel ban berngem penyap ya Elijah hapo arp sau kenta bau dei ban siap penyap haka ka ong yang kentien ka ong ke Jezebel ka ong Elijah yang kentien ka ong tu ki belei kin le kumta yanga bat palat ru lada ngan om penlong hamar kan ka por lasai ka jing im jong me kum wei na kita kembut hamar kan ka por hadien arp sau kenta tang sisngi ngan ai por me lem kenta Mersi omat ya kajing yap kumamet mela penyap ya gitu kinong tulpa jonga. U Elijah nama kajing siap ting ulhapan pet yap na kajing Jezebel Jabir Sheba ung kring jong blai. Bat hadin ba ulayat sisngi galenti hakari klau. U Elijah ulat haj. U Elijah ulat no kamansim. U Elijah ulat khuslai. Ong kting jong blai ulat syong ha uding ratam. Ubriu ubala kren ya kajing shisha om dan shu basngap ubriu ubala le ke kamba jong blai om dan shu bayoi lapan shisha ru bau blai udan om dan bapatio ya kata lapan hap yo uslap hap deng kajing terkong om dan basngongu latmuru ban penyap eu Gum ubriu Elijah, gum ubriu sngau mentai shu bantrei ka kam ke jong blai. Sngau mentai shu bantrei ka kam ke jong blai. Mental ong bulo syong hatan rai jong uding ratam. Mentau la duai shu nam ta kunsel. Ne ula duai na ka bentai ya la dia. Shu nam ta jong kuwe namar blau du jing kermen. Ula duai ni kentin bu syong uding ratam. Ong kentin blai bau Ula duai kemat jong blai uong kumne kata kalabiang kata menta atrai do shimno ya kajing em jonga nama ngamlong kambha banyak ikpa jonga ong Elijah uong kenyo ngalabiang kato om mentoi bangan em nama ngamlong ubah kambha ban ya kinong tulpa ke bahaswa jonga ngamlong wa kamba ban ki kpa temen gi jonga hangni ngis ngau thu bagajing khuslai ka ban khia yu Elijah namar bu udon satang marwei ko minong tulpa wat ya uru badan satang marwei latmu ban penyap no ya u khuslai namar omdan bas ngap shu ya kaktien ge jong blai Barhang tal ong dak tak kajing berkat kuslai ulayot thia hatan rai jong tau ding. Wangel ujong blai ulawan ban kersiu yu. Hakaban ngkong ong kijaj bat tobam. Bat ulaki ba ulabam yu ukpu ba uladi. Ya ka ba ulayot thia biang. Para kesin ke baar ong ba ublai ulapa biang yu angel. Ban ong itu ketien bangela pule mene. Kadkhot ke banyu ong kijaj bat tobam namar ka jinglet ka jingai yame Perhadian kata ong bau Elijah ulaki bola kendit nang ta nak bayu thia ula bam ikita kijing bam balabu ang ta belawan ra do angel ujong blai ulaki nang ta bat ula yai ta kabor jong kata kijing bam ong kakting ujong blai sau posngi bat sau pumiet hadu penapoi ulum harap kalau khat kendai ko baprangi lap ya kata bat hangta ulai yesem bat ublai ong kijaj bat obam kendiat tang mengini song thu ini kentien ni song thu apa ublai ong yo Elijah kijaj bat obam kini ke kentien kalong kum ke jing kersiu bu un ki bat bu un bam ni song thu ru hang ni baka jing don kam jong ke jing bam kalong badon kam hadu kata-kata kumba kamet ke don kam ya ke jing bam ke batei ya kamet kum taru Mensim ke don kam ya kecing bam ke bekerja mensim ini apa yang kendiat ngikan mau Jeremiah bu upen kan mau kecing don kam kecing bam ke jam sim uong ini kentien la syam ni kaktien ke jonga Jeremiah kenong khatsan khor khan ri uong la syam ni kaktien jonga bat ngalabam ya ki te kaktien jong me ki long kecing kemen bat kecing shat kemen ya ke dok nut jonga
Kababam ikatin ngejong blay, ka ai jing kemen wada pedeng ke jing kuslai. Habangi perkat sipang kebaong babam. Ngiken mauru bau Jisu gospel Yohanes lo mandeu dekat pesan puai uang ngalong pu uba penem. Ubawan hiar na beneng lada unuru unyo bam ya uni ukpu unyo bam jukot. Hang nir nges ngotu kababam yo Jisu kumukpu. Kathau syaka jinget bat kebayai syania haka jing shisha kejong Jisu ba u la ai bat ban yo ka jing ka babam ya Jisu ka theo sia ka jing syania ka bor ka jing ai jong u bat haka ni ka benta ka baar ngi ihang ni bareng ni kentin ko ong namar ka jing let ka jing ai ya me kamu ngis ko thu ka jing kren ka jong angel Elijah hang ni kamut ba ka jing let kampat kut Elijah ulang perkat baka jinglet kala kut hau batangkat ne don kamsu ngala persang bantre kat tu ningi sutu apa ong namar ka jinglet ka jingai ya me kamut ka jinglet kampat kut hang ningi ngau thu baka ne ka de ka jinglet ka ba unong let umpat poi kamut Elijah umpat poi andai uni unong pha utep baka long ka ba jingai kumbau pol ong stip ar koren kalong pasau ka ba khat pra ong kumni habangim kmi syu ya ki ke ru ki bayoi ndrei ya kita ki ke bom yoi namar kita ki ru ki bayoi ki long tang sibit ndrei ki ke ru ki bom yoi ki long bom jukut kajngai namar ngim yoi namar kane ka jinglet kalong se ki bom jukut ka jinglet kala ban yoi ka jinglet kepala ban yoi kadai ke jinglet ke batang hajan. Para bangi beit, abangi puson yang kena ketin ke jong blek boong nama ke jinglet ke jingai ya me. Kene ke jinglet ka thau shano. Abangi puson ke jinglet ke jaman sem. Kene ke jinglet bau ublei ukran yu Elijah. Ka thau sya ke jingnang yai trei. Ka thau sya ke jingnang yai Syakri. Ka thau ru sya ke jingnang yai San. Manang ya syafrang haka jing barhaka kam ke jong konrat ubalasyania yangi hadu kabakut habakum gani kesngi ke bakerpang ngilak ban perkhat kum ke balang berkum ke sidot ngilak ban perkhat bangidon ki school ngidon ki college hakani kesngi ngilak ban sngo kumba ngimla syuk ban sakhi ya ka kerteng ke jong Jisu kumbangi la kum keba ngi la thmu kum kebalang namar ki kendon jong kaan abangi perkhat ru ki kam jong senot ke balang ka bangi ngidon ki department jong senot ki batrei ne ke bentar pen bhai ki imlang salang hendre bangi phai pade chakawai pat ke benta ngiyoi penban badang bun ke jingjot kam tam ki khon samla kinang jot hake jingdi bapan buat balaki kam auria ka akor tip breu tip lek lanang hiar wala ngidon ngini ki benta abangi phairu ngidon ki mission field handrei kilami syu ki jing perking ngini kisngi jim ta kam tam kari ki jongi ngi kum bagi mission kim seiso kim ne kine bat kim roy yang tengis ngau kumbangin du bor bat ngau kumbangin ong kenyo labiang kato ngin treno na kebenta yala de ngin penim no na kebenta yala de ngan penim no nam tala kejong kaying kasem ngau kumbangin ong no kumta para bangi phairu cela kejong ke balang ngis ngau kumba kikam kisakut habangi perkhat hakikam jong ke balang kumju si kumju ngisngau kum makalong kumta bangi perkhat kum kibriu ngilabun tang ke jingbun beriu kikam kibabha tenrei bun sien I kumba duna ke badan kajing ngau kit kli duna ke respons ngilaban ong hakabalang ngidon bun neki ying mone kidap tang kisngi ke bakerpang lesik ni ki pen perkhat yangi bangiladu jingkermen mentah sakui pat ke benta lengbang jene kubor ku aban pen pai singi kalong teng-teng abangi pai ru siki ying isem kristan jongi
Hakan iski jing ibamenta ngimat ikajing kibom dei habang iperkat bagi ban jia hakin paingistan kejongi kajing bom ya sungut jingmut kajing ya pat ya pra ya kemi perukupaan ya pat kikun labun kilat la persang labun kilat la persang man penbah henrai i kumba kine kumju si kumju om i mentoy kita kajing persang ban penbah nang ta habang iperkat ru sia kajing im simet sneu kuman ong ngalangia ban hakan ke pertai sneu kuman ong ngalangia ban hakan ke pertai tang kajing du jing kermen sudah kat banang persang ban kajing ke babha kata nang buon kajing sneu kat nang kier na kajing sneu kata nang be kijing sneu usoitan ube nadin jongi ban penyap no yangi habang yang naga benta kajing bah bunsin yang marwai kani ke kubur akan dikejan mit akan dikan nopai yang kesengi kapan kan mau ka kersiu yang apa pi ka ong kijot batobam nama kajing lej kajing ai yami kajing yai lenti kejongi prabangi ba ihi kam dei karai jonga ba jong pi ban ong kalakut don ru lese ban ong bangala temen ngami isu kikmat balabi yang katum don kam syu nga bangadang trei kakam ka jong blei henrei kajing trei kajing syakri kakam ka jong blei kakam kunrat kam kut kadba ngidang ngikan mau bu jisu lai men sim kisenran gospel jo anes kno khandai ka khot sau ong kumni kadei yang ban trei ya kajing trei ka jong ta bala pha yang kadba dang don kasngi kamit kajia bat kumta don shu balak bantrei kadei bantrei yang kat badang don kasngi lada kamit kanjia don shu bantrei para pengi bait uelja kumu briu uladu bor usngau du mensim habagi kon Israel kim ko ngu shu ya u kilapai syaki blei thau ki blei ubal kilawat ban penyap no yu ulas ngau ba mentoi shu ban kam bit shu yu ba on bunang trei ka kam ka jong ublei ulat hia hau ten rai jong ding ratam hendrei ublei ulah kersiu yo Elija parap ngi abangi pai pusan ni ting jong ublei ngi tu bau Elija shim khuslai kijing khuslai perthei shim khuslai kumnongan chnai ka ying babit babiang shim khuslai kumnongan kan show spa ha nek perthei shim khuslai ya ki ei pendap ni si imba kenjado ndrei khuslai nak benta kakam ke jong blai bakala sakut bakam don respon shu ndon yang ikir kli shu ndon basngau shu namar ka jing lendet ke jong ibriu nau blai namar ka jing bom sngongu bat ka jing bom shepting shu ki breu ya ublei ka jing kli yang a bi phi ka long ka por hatu ngelaju perkhat khuslai nem nak bentak ka kam ka jong ublei ni don nem ka jing kit kli ban le wat ap deng kini ka jing du jing kermen apa ka perthei bangi ngem ni ka jing kli yang a bi phi ka long ngila du thia du dem nem nak bentapan perkat perkakam jong blei kan ya japrang ka kubor hakan ni ka no phaje ni si kersiu ka baneng kong ka kersiu ka jangi kalong bangin yang scam hapdeng gini kijing perkat khuslai hapdeng gini kijing perkat khuslai bangin kijot lakade yang ibingin yang marwai kum Elija wada pedeng kispa ki hajar ki dong mane blei thau bangin yang nak benta kajing shisha
Uji su gospel Yohanes kunum khasan ong kumne nam ta jongap jong pi ong pi phim sim la jit yang renga ngala jit ya pi bar ngala thung ya pi ba phin yo lek bat seiso bat buso jong pi unyo yai ne hang ning isngau thu bau blei ula jit ulo thung yanga ba ya pi bangin yo ban lek ba seiso hang ne ka perthei nam ta ka kam ka jong blei bangin yai trei ka kam ka jong blei klem man thaj lane klem sngaw luai ngila ban ma di gisa kentaj ngila ban ma di gisa beben ha ka jingim ublei ukhot yangi bangim de ban sange ya ka jing trei ndai bingin nang ya ka bor da ka tien ka jong ublei kum ka jing bam ka bakan jam sim kamada Teresa ka ong kum ni kentien ba ai man sim ta jungi ka ong kum ni ya kini kentien. The feeling remains that God is on the journey too. Kajing sngaw kasa hakadok nuot kachongan hanga bau blei udon rengkat hakane kalenti bangangayat. Bangi kum kebangen ngin sngaw skam bau blei udon rengkat hakata kalenti bangi ngiyat wadla kalong kebajangai. Ladang ngiyat rengkat badu blei ngin poi syakathong bun sien ngi kini kisngi jungi ba ke bamenta ngi bun kam klem mujisu ban poi syakathong kapen ket mau ngi ka por ngin yang scam ka jing don kat ka jong u ka bahar khubor pen ket mau ngi ka por kalong bangin ri ha ka jingka ka jong jisu kamlong ka babakla bangin thia bangin ja thaj habangi lathaj kamlong ban bakla kamlong babakla ru ban ri tengen habajur ke jingsit ringide ban sngotu para bangi beit ngide ban tip kajaka ba kumno ngiri uji suhi ulakhat yaki bala thaj bagi bakuslai ong tuan hanga pi barok bathaj bakia ka jingkit dengan penjam ye pi to sim ni kalengkor jonga pi to hikai ru nanga naba nga ubal lui ba barit ka donut te pin syam ka jingja thaj hai ke mensim jong pi Matius nom khat wet ko ar pra ko kondai ka jingkit ka jongi kala ban khia than yengi bingin kit kala blong ka kam ka bangi trei ka yeng ka sam ni ka jing e ha ka jing im jongi simet Nilada ka jingka ka jongi kalong ujisu para bibit ngin yo jathaj ngila ru banang lej hagalenti ba jangai lada ka jingka ka jongi kalong ujisu naba kalengkor ka jong u kalong bajam ka jingkit ka jong u kalong basting ong ujisu ka kubar balai pa khadu pen kan ma ngi ne ka por kalong bangin yai don ya ka tien ka jong ublai kabadan ni kakrien ke jong ublei haka jing em ke jongi kan nyalam yang ingin poi syakathong bangi ngithmu kumbaong ka sama cispa ka kendai ka khot ka cispa san ka kaktin jong me kalong ka syarak iki kejat jonga bar ka jing syai ka lenti jonga ubadan ni kakrien ke jong ublei ju bakla lenti ula ban ya ka lenti ka jangai wat hapdeng ni ka jing dum bagi jing du jing kermen jangan ke perthai u Elija ndau la bam ula di ya ke jing bam ka ba ublei ulai dakata la ong ba ula ya sau posngi bat sau pomit ba ula poi syadu lum harap bat ula yo bania syam bat bania kendu bat ublei tu ngin long ki bre bang banyai pule ka tien ke jong ublei ki biai pusan ka tien ke jong ublei kum ke jing bam man la kasngi te ngin sapoi ka thong bangin yo roban ya syam bat ublei hapdeng ke jing du jing kermen hakne ka perthai ngila ruban ong ba ong udabit kas kita bahar Samuel kalonong arpu ar khot balai ba ong ublei ulong mau siang jonga ha u ken ngan syania Kasti jonga bat ka reng ke jing penim jonga ka kut bajrong jonga bat ka jakari jonga habau Elija ulaban ni ke jing khuslai ula yo thia hau ding ratam ko mangila ong mene ndrei ublei para bi shum ong hau Elija shum ong
Hau Elijah to nang thia bat to nang ja thai. Nre upha yu angel ban kersiu yu ong ki join bat to bam na ba ka jing le ka jangai yame. Ha kan ikasngi pakarpang jong ka KJP is not set ngi. Kapan kan bau yang kum uwe ni kinong tre jong ka sinat. Bat yang ngi uwe kum itu khat jong ka sinat. Bangin ngau thai. Bangin ngau luai. Banyai kit banyai tre ka kam ka jong ublei kadawa yangi bangin kendit ya bangin yai bam ni ka ktien ka jong ublei bad bangin ya ru da ka bor ka jong ka kapan kan mau ru yangi bangin umpet ha ka jing bun ka jing sneu ka jing bangin umpet ha ka jing bun jong jing sneu ba don sau dong jongi bangin ka jing ba don sau dong jongi Nrengin keli yala dia ayu ngalale nagbanta jong konrat apa deng kini kijing sneu ke banging yoi ngin keli yala dia ngalayang na em nagbanta kijing sisa apa deng jong kijing sneu ngalayang na em nagbanta ka hok apa deng ini kijing boman jong ka pertai banging em bakaktin ke jong ublay ka ay kijing kemen yangi ladangi laminat Baladang ila syaksitom na kabentaka kam ke jong ublay. Upol, wai ke jing tengan ikinong korin bat syaksitom nantai jong ublay. Bat wai ru ya ke jing tengan nantai jongi nengkong korin nengkong katsan nengkong korin kalau nong katsan ke kot pesan beprau ong kumne naba kumta ko para bangai i jonga tolong pi ke bayai ne scam bat ki bom kenriak no Bat kibaman kerhai, man la kasngi, hakakam utrai. Haba pi tips kam, baka jing 3 minut jong pi, kam julong, kabalik no hau trai. Namar kata, do kijaj, patobam, nambaki jing lej, kajangai yangi. Ublen kerku, nambaki ni kentian bapen sngeu hak ni kapor. Ngin lej pai nang ne, nang ni kaying tang kui ke jong blay. Nginyo mat, dia kecing kerku ke jong blay, dah banginya perkat, baka kam ke jong blay, ke jong hangap happy, banginya tray, bangin pendap ya ka, nak bentak ke buram jong blay kerku, nam tak buram ke jong blay, amen. Ublen kerku nam ta jongi iwei belak banwan, hakan ekapor bani syakri, bani mani ka kerteng ke jong Ublay ke cingsuk undan kat bat pi iwei, bat penang yok mat ke jing kat ke jong ublay, bat ba ngilak banyak cibun ke jeng nanti ke jing im jingi hak nek pertai, ne dongin kan mau, ublay undan kat bat ngi, dongin kan mau, ba ke jing don jong ublay, kan don bat ngi, ngina penwai no, ne jikri jong ublay hak nek kapor, ngir wai ke jing wai ke saus pusan, berhadian badep ke jing wai, ngasupam kerpat di store maulong. Yang sungguh bahaban pelaj ini dari jing kerku bat penuai. Lam yang atrai Jehovah pilgrim lengba kepertai. Nganga telot mami to aibor betin yang dakti isnai. Kat bangaim the lajinga ke jing ruai ke saus sausan. Lam yang atai Jehovah pilgrim lek baka eteng ngangat lo ten yang dakti God bangain, God bangain.
kajing em ru cát bài nga em cát bài nga em ngàn ông ngàn xin yang xuống cát bài nga em cát bài nga em ngàn ông ngàn om xin yang xuống anda boy harut wa jordan ching shep ting what I can wan leng ba ching at pelong itre Jesus wan ma me antan hallelujah hallelujah chiều nam lòng avi kanan hallelujah hallelujah chiều nam lòng avi kanan. Yawa. Bada habangin sepenuhai no, ya kan ika senglang ka jongi, akan ika no pai jongi ika sengi. Bada ika bangin miru, akan ika yeng ka bakantang ka jong me. Ni kerpat ika jingi pa ka jong ublei ku pa. Ka jinga ye ika jong Jesus Christ ba utrai lama ka jinga selok ka jong masih makon. Ini ka jingker ku jong kilai awe kilorkat. Bala usakri jong me bala pun sengau ye ika kubur. Kilorkat ru buat ka kam ka ba uai ka jing sakri hala ka pastoriat ka desik ka perstudi ba ka sinat. Lemru ba ka longing ka langsem. Lemru bat mangilang barok kibatan hakan ika por kibala sengapat kibala syashkor ka krian ka jama kanor karu bala ka balang ka jama bat kirungat hangni bakleng satala ka porthai menta bat syadu kibam jukotru amen.